Shubor nakaslem jong unong san hima. Kinong hikay ad hoc hapo Kshatriya Federation of All School Teachers of Meghalaya. Henne kasngi kilapan mana bakin weng no ya kajingki, wala kim hun ya kajingkan tiu tulop ka sorkar yaki. Kini kinong hikay kilas dang ya kajingki jongki, da kabasyong hakmat sekretarian, bat hadin kata kilakan riano, sya parking lot ha additional sekretarian. Nakalyang usamla mebon lengdo, ubaday unong aiktin ka fastam. Ula ay kublay bat ay mensim, yagi para nong hikay kibalayay siya bat kersyan, hagane ka jingaki bandawa yakahok jongki. Ula ongru baka sorkar kala ay yakajingdawa jongki, bat kin pediang yakani. Badu ongru banang ne syakmat kinang yather bat ka sorkar, kiway pat ki benta ki badang sa baka sorkar kala kular. Ula ongru babaro kilong ginong jom, hagane ka jingale bat kane ka sorkar kabae. Hadu bakenda yo yakahok ka jongki. Ula ban rabru ban nang yaitur syakmat bat ban long kinong yalam hagisni ki banwan. So as a teacher, I would like to request my fellow teachers, as it is the decision that is being made by the CEC today, that we will call off this agitation today. Ngak sungaw ban karpat yapi. Kamtam kita gibaday na LP. Sngoba, lada pilet siyeng, walet da kajing benyaw, walet da kajing susi, walet da kajing sngoram, nday let da kata kajing job, let da kajing kemen, bat hilaru ba pensanya ba kata ka 100%, pi menel da pipet ka news, ka government kaong kan sa perkat ya kata 100% ka kamong im issue. Kamong im issue. So the government will update on the 5%. Will update. Kabamot ba kata ka jingya le jungi. Kampat kut kan. Ngindang ya kendu ya ka sorkar, ngindang ya syong ba ka sorkar, bat ngindang ya ther ba ka sorkar. Kaay ka waday ka babhatam banle na benta jong kinohikay. Tiya kata ka 5% ngin saya kendu biang. Bat menteri rang badu jong gajala ukondat ki sangma. Menen ki nong yalam jongi kila kendu ya katu kat ni ki minister ba ki lapen sngow ya kata. Bat makiru kila syem. Ba kata kadai ke ka bakongsan bangihap bangin yo. Ti kumta ya kata ka 100%. Ngindang e syang ba ka sorkar kinoi kai ki badai kinong yalam mangni kinum pat syong that kinang ya chakmat hendrai. Sngow tu ya kani kawai. Pilayo ya ka jingjob. Persya ya ka sorkar ka bae. Pilayo ya ka jingjob. Bat pilayo ya ka hok jong lajong. Just ngo ba. Pila ban tap kti nebenta ya ladi. What's ngo pel ada today na kanu ka section ru. Nganang yang sai sisin. Nai perkat tang ya ka pisah. Katno ba piyo. Berkat ia ka lawe ke balasai. Namar bahaba ngi pediang ia kata ka jingai na ka sorkar. Ngimla ben ong em. Bakan penkiu ia kata ka tulop jengi kum bakala penkiu. Hendrai ngaong ye pi ba. Sngoba. Naya pet tan e tang ia kata ka jingkiu jong ka tulop kadai ka bakat no. Sngoba naya pet tan e tang ia kata ka pisah ka bakiu kat no. Handai tong in ya pet ia kiwe pat kimat. Kibang ilala bangin yo lingba kani ka jingi ki ka jongi ha ka baning kong e ngilayo I ya ka jing teli ha pedeng jo kini ginong hikai adhop ka bangim ju yo I menu kabaar ngi yo I ru ya kata ka jing sngolam ka jong ki pat ba ya ki breu ki ba ki khot kino hikai ha kani ka jalla jongi Ti ngila yoru ya kata ka jing it neki bat kado ngila don ru ya kata ka jing yesha ka babun hi ba ngi shet kam duna tingila yesha mentala lai benai bat ngilala bangin poi hadu kani ka kenti ka ba ngila yo ya kata ka jing job ka ba pura na ka sorkar ti ladang ipet ya kani ka jingya le jongi le se dan
na phi kibala snguthu ba kani ka jingyale kadai be chapang ka jing penkiu ya kata ka tulop hanai na benta jonga kani ka jingyale kalong ka ba compare ka jingyale jonga kalong bangin kentiu ya ka pule puthi ha ka jalla Meghalaya om tang ya kinoi hikai handai ru ya ki basya hikai hangi kabaning kong ngakwa ba nadu menta nang ni sakmat suki pa suki Meghalaya kindan natang lai teli ki kategori jong kinoi hikai kata baning kong ki government ki badai kinoi hikai sarkar baar ki idat bat kebalai ki private kini ki idat bat ki private kidai kita ki ba khamsha nyon ben indiat te tambah kini ki idat ru kila dan sibun teli ki kategori tengah kuat ba kini ki baro kum kini ki deficit ad hoc bat kumjuru ki SSE food teacher bat ki pre primary teacher ken wanno ha kawai ka shatri ka ba on khot yaki da ki idat bat ngam tep ka sarkar ka ko ban ai kerteng yaki tamang ko bangin tep no yaki baro ba ki dai ki idat te kumta habala tep da kawai ka kerteng kini kinyo ya kata kaju ka busket ka ba ki yo na ka sarkar ha ka bayadai bat ka tulap ha ka bayadai ba ka jingkiu jong ka tulap bat ro ka bayadai ha bat kani ka jing ai ru ya kata ka syuti da benta gitu kilong kemi ki bayo kelong mar kumbang itep menta kamtam ha kini ki school ad hoc ngim juyo ya kata ka syuti ya kata ka syuti kerpang da benta gitu kinoi hikai ki ba ka kelong ti gitu noi hikai ba ka kelong ki haban bu de ki officiate bat ki haban siwi na laki jong ki pala andai kamdai ban long kumta aba ki office sarkar ki sityo ya kata ka maternity leave balai yang myo te ya kata rung ya ban yakran bat ka sarkar kumno bakan penyo ya kata ka maternity leave sya sitom bani kinoi kai ad hoc bani kinoi kai SSE ru gide kinoi kai private namar ka jingyo jong kinoi kai private alai ka dong ka ba khampo susu bani ka jingyo ka jongi ladang ipet yakini kinoi kai private kidan ki barang kamai tang layajar sawajaru akasi benai te kumta ngakwa ba ka sarkar kan smuthu bat kan aino da kata ka notification ya kini ki school private ru ba kimdai ban siu po syaba palat ya kini kinoi kai private ladang isupet kino ya ka average per capita income jong wei ubreu Meghalaya ka pemut wei ubreu yo kanno ha ka senam arajar khatnyau arajar khatpra kalong nyo wajar tingka lada utau ubreu ubayo nyo wajar tingka udai kelum lang lada phila pulene phim pulene lada phila pas ki jing pas ba pher phiyo kumju kamut kamdan jing mentoy kamdan jing mut ba phinlek pule khamsalor te kumta ngikwa ba ka sarkar kan itu noi kinoi kai private nama kini kinoi kai bayo ban hikai school private ru kidai ke bala pas ki badan ki degree ki badan ki biat ya ki DLED badan ki MTET kumta terter te ka sarkar kadai ban bu benta kat no kani ka school kadai ban siu ya kini kinoi kai ki bala dan ya kani ka qualification bat kata ka jing siu kamdai banduna ya ka nyau hajar tingka kadai ban khambun ban ya ka nyau hajar tingka ka badai ka average per capita income jong wei ubreu ha ka jalla Meghalaya ki babu ni kim sngotho tu sngi ang abang khot iba jemino mautho bari kong amperin kibon ki kalianga bali bi khot ki kim don bori ai kimla ban ai pisa kimla ban ong ki minister bakin ai pisa no yangi andai ka jingmot jonga kamdai kumta ka jingmot jonga bangan khot ki kalong bangan pensngau seki ya ka ka bangadon ya ka plan ka bangadon na benta ka future jong kinoi hikai bat kumjuru jong ki khana school haga jalla Meghalaya da ka ba buram kong amperin ngalaong ruatos ni ba kani ka best of 5 kam ya hap haga jalla Meghalaya pi lada pi simno ya kata ka jingdon kam jong ka maths nau khana school badang kuliah haga kelas 10 pile ayu langkum ba pi simno ya kata ka importance ka bau ai ya kata ka subject mentangi ang balay buon ki khana kasi
Kimla ban pas ki exam baper. Kin pas kumnu gen ki exam baper. Haba pi pila shim no ya kata ka maths. Na kata ka jingdon kam ya ka e ka ba ki puli. Ha India bro kawai. Kam don kawai ru ka exam ngatharai ba om don maths. Lada hipet ya kini exam pion ru minta. What ki exam pion ru kadang don maths tim tu. Exam pion ru don maths. Ki kumno gen pin shim no ya kata ka maths. Kabalong kabadon kam adu kata sa kawai. Haba kani ka maths. La shim no. Mano di ki kena ki basit feel maths. Mano kita ki basit kam feel ya ka maths. Ki kena basit kam feel maths kat kom ka jingwat jingtep jongaling ba ki snam. Nado ki snam arajar khandriu terter. Ngasham ba ki kena ki bakam feel ya ka maths kide ki kena sor. Kide ki kena ki baru spa. Kide ki kena ki ba buan na ka yeng ka ba biang bayam. Kide kita ki ba feel ya ka maths. Kim juta kam feel ya ka English namar kila yo lupa ka foundation ka ba biang. Dia ki feel ya ka maths. Kata ka jing feel jong ki ya ka maths. Ndrai ki pas. Ka pelong ka boomerang kalaban ang ka kertok kala. Ha ka ba? Kini ki school kila kiu ya kata ka enrollment. Jong ki kena lani ki ya ka admission jong ki kena. Haba kani ka admission kala kiu. Kini ki beri ki itu ba kini ki de ki baru spa ki pen kiu ya ka ba school. Sibo la dadan ba ay min met ipi. Teng sibo u ay ki ay do ta min met na coklat. Kimbam ru teng tim ko kimbam tambah ripet pi bang bilem no. Absim la kasim. Piyo bisa namadan san boarding ka. Ndan breu. Kiniat bet. Mem kimsim. Kadan san spotting ka. Dan teng na pi ang nilai kerdam show license mo banum. Kerdam siya license, tangba pinsim am. Ya bak ay belenum sim. Sim, tangba kawai. Habang isim, bat ngidon ya kata kalat ban kam penpa. Ini sim ganya kata, bat ngin kam penpa, ngin persiang ban penpa. Tang kata, kublai sibu ni pi baro balayawan, kublai kajing dan dekat jengpi, kublai nai kerkui pi, bat nai ibu jing duai. Mementa jongi, jonga bat jongi lang baro. Kublai sibun, kublai si ajarmu. Let's sok selagi jong kiyeng, dah kajing keman, ala kajuan don. Kublai sibun.